Chiu nomor Lai Spa Lai Putra. Lai Spa Lai Putra. Wan baru ku hemen ku para wan yaro jing isnei ba jing ha ga jing in klem jing sta klem jing ku jong utrai Menatang bapa ulang lek nempuan Nasudah ya Maria umudu Sngi usai kaputrei ya kiklu Wan baru ku hemen ku para Wan yaro jing isnei ba jing ha Ka jing in klem jing sta klem jing ku Jong utrai ubang juku She to know Ule hog you badu Bashito You batnan u aiban u aisa You barid u patron u yada One baru ku hemen ku para Wan yaro jing isnei ba jing ha Ka jing in klem jing sta klem jing ku Jong utrai ubang juku Ko himen ko para tongin sngu ya jisu hagane ga step but kane kalanga sngi Trai jonga Ktien Blei Word of God Sunday hakaba ngi burom ya Ktien Trai hakaba ngi burom ya ka Bible but hakaba ngi pule ya ka Bible tonginang bu ya ga jingdumu hagane ga Eucharist Bakhuid but baro mangi nginyo ya ga jingir ya ka Ktien Trai But om tanga jingir henre ga jingkwa ban pule ya ka Ktien Trai. De lempa ga jimpule ya ka Ktien Trai ngin sandang jan bad jisu. Om don kawai pat ka lindi ban jan bad jisu ka de lempa ga jingir ya ka Ktien Trai jimpule ya ka Bible man ka sngi pat ka jimpuson ya ka Bible man ka sngi ngila ban long ki Kristan. Kristan ke ba isi Bad ki bangia ban pule ya ka Bible kimla ban longi nombor jongo Chris. Tongin bu ya ka jingtemu hagane ka Eucharist Bakhuid haga bastang jongane ka Eucharist Bakhuid banginang yo ya ka jingit kerpang iya ka Ktien Blei bad kamdame ya ka Bible ban pule omde ban shubu haying henre ban pule ya ka Bible ai ka bor jongo Jesu kanang Trai kam halo jongi ivei pa ivei lemba kane ki Eucharist Bakhuid ban long ke ba ishirhem ya ka Ktien Blei Ngiduai ru naga binda ki ba pangi ba shitam ngiduai naga binda ki ba don haki hospital ngiduai naga binda ki ba sngo jinjar haki inga sem junki ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen ka jing a e jungo Trai jungi u Jesus Christ bad ka jingi jungo Blei lem bad ka jingya silak jungo men sim Bakhuid
kindon rengkat bat pi barom ringkat bat piru. ko himmen ko para to in sange shipor ban panmap naga benda kilait jangi ina karpad yew jisu ban pendimai ka donut kamen siem jangi na ki pop barra ka Ktien u Blei binda kasngi ka kot ka verengi ban kala ka bamut na ka rukam im jangi na ka rukam im janga pop sha ka rukam im badu Trai lese don bun ki jinglong kaba kanglat yaga jinga e jangu Trai ban trek kam hapo jangi yaga jing jai tu yaga jing kain sting yaga jimbam kit kli yala ki kameram yaki Ktien ka telich basniu kabangi kran yaga jimmudur basniu jangi yaga jingkwa basniu jangi barro kalong kaba persha yaga saindur ka jangu Blei ngidon kam ban kala kaba mut na baro kum kitagi jinglong bandup long ki kon jangu Blei bandup long ki nong bur jangu Kris tongin sange shipor ban pan map nega binda baro jait ki jing suniu kabarung hapo jangi na marka jing kain sting jangi ko Trai jisu map yaki pop jangi perlong yangi ki balai luin perlong yangi ki ba mane yame perlong yangi ki ba id yame ai boringi jisu lembaga ne yu kirish Bakhuid nga pelam au Blei badan bor baro bade happy ko himen ko para bangala le pop shibun e daki jim parkat daki Ktien daki kam daki jingle klet daka jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat bakrao e janga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabaya isa kati soti ya ki angel bat kiri khoid bad ya pi ko himmen ko para banduwai nagabinda janga ha Trai u Blei jangi u Blei badan bor baro in nisne yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Trai Gendrat ko Blei Sngi Trai Gendrat ko Blei Sngi Kristo ko Kristo ko no Benim jangi benim yangi Trai Gendrat ko Blei Sngi Trai Gendrat ko Blei Sngi Kristo ko Kristo no benim jangi benim yangi Uram hu Blei shadron badaken del jinsu haki ben riwaro badon kamon Yami Inambal imani Yai pendon burong Baris nomu yami Trai ko blessing me O baron na way upako Trai Jesus praise Oko nam brotu Blei Bakit ipo perte Tu pian kajing kepa Tu snyo sini
nginia duwai. Ni duwai nagabinda baro ki badon ka jingkwa banang shushu ya ka Ktien Blei. Ki batrang ban puli ya ka Ktien Trai. Ki batrang ban shahi kai na ka Ktien Blei. Ni duwai nagabinda baro ki Kristen bakinang iyo ya ka ne ka jingid ban burom bad ban id ya ka Ktien Blei. Bad ban pli bad puli ya ka Bible. Ai ka ne ka jingai ka nang wan kiar halu baro ki bashimenda ha ka ne ka Eucharist Bakhuid ha ka ne ka Sngi Trai jong ka word of God ka Sngi Trai jong ka Ktien Blei. Ko Blei badan bor barro ba im junom to penyad ye ki kam jongi kat kum ka mons ngobha jome kramba ha ka kerteng jong ukun ba yid e jome yanang penroy yangi ha ki kam babha dau trai jongi Jesus Christ kun jome uba im bad sen sha renka bad me ha ka jingelong kave jong men sim bakuin u Blei junom la junom Amen. Kajing peli naga kitab ujona nonge thulupa. Ktien Utrai kalakren hojona kaong. Yang jot ki Lait-ïa Ninebe syakata kanongba pakrau patu penpana haka ya kakubor mga ay hapi. Kumta ujona ulayang badwa Lait-ïa Ninebe katkum Ktien jong Utrai. Ka Ninebe kalong kanongba kabahe pat kasimpor laisngi panyait langba jongka. Ujona ulas dang panyait langba jong kanongba udayat shisngi kenti nang ta ulapan bana sa tang san pau sngi pat ya ka Ninebe en sa penjot pat kinong Ninebe kilanget yau Blei kilapan bana ya ka jingsha jingit pat kilap pong de ki jan berni nadu uba kraw tam hadu ubarit tam nagi hapa Blei ulayo I ya ka ba kilale pa kumno kilap haino nakalenti poman jongki Blei ula kala jingmut nakata ka ba ula perngem panle haki pat omshem le shu yaka Ktien jong Utrai Isongo yau Blei. Nombar nyos pa iwe. Nyos pa iwe. Ya kalem ti jong Tuk đâu ba tu hi kai Ka jing shi sha zong me kan tin ya nga Trai na ken tiu ya la ka men si Trai na shan ya na nam snow Sngi na kermen ha jing spoon jong mi Kuken mau jing spoon in Mawkhlam kun yana Waken mau ya kipo banga Sam la
shisha trong mi kan tin yang Mawkhlam Trai Kajing pulih na kasithi panungkong Paulus Bakhuid sa Kristan hakorin. Ngaong hapi ko para pakapor balabu kalong kabakim haduk kata-kata naduk menta kitu kibadan tengah tukin im lakum kibamdan pat kitu kibayam lakum kibamyam pat kitu kibakemen lakum kibamkemen pat kitu kibathiet kidai banle kumba kimdan ai pat kitu kibapendan kam ya kaperthai lakumba kibendan kam yaka namar kadur papau jong kani kaperthai kalanang jat langai Ktien jong Trai Isongo yau Blei. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kai mau Blei kalajan, tukla kepamut, patunge harga gospel. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengka batpim Ringkat bat piru, kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumbu Marcos. kabrom hami Trai. Yenda latte patok yawu ya anis ujesu ulalesh ya Galilia bad ulayalap ya ka gospel jangu Blei bad uong kaya kababiang kalapoy bad kakima Blei kalajan tokala kabamut bad tonget ya ka gospel tikat bau dang yad harut ka Duriao Galilia ulayo iya u Simon badu ya u Andreas u para jomu Simon ba kia penno jar ha ka Duriao na ba kilalong kinong tong doka u Jisu ula ong haki ale bud iya nga bangan pelong iapi kinong tong briu markum dahi kila ino yala kijar bad kila bud iawu ulalay kam syakamat badulayo iya u Jacob u kul u Sebedi badu Yohanes u para jongu kibaladon hakaling jongki bad kidang iya serdep iya kijar bad markum dahi ula kot iya ki ti kila ino iya upa jongki u Sebedi hakaling lem bat kinong bala bat kilabut yawu ka gospel jong Utrai Kadzungiro imi kukris.
ko himmen ko para minta kasngi kabalang karake ia kasngi utrai jongka Ktien u Blei hagane kasngi utrai nadu uppa Bakhuid hadu ki banget ki barit beria ni burom ia ka Ktien u Blei kabamut ia ka Bible ha ka Bible lato ia ka Ktien u Blei kabalong ka jimbam mensiam nagabinda jongi lada ngi bu Bible kem kalam pule nginum yo jimmendoi naka Bible lada ngi bu Bible kalam kata hakano kano ka por ban pli ban pule ya kabalato kanum la ban pinkuid yangi kanum la ban Trai kam hapo jongi dei naga taga mindakas ngi kabalang salansar kabu ya kane kasngi kabakerpang kum ka sngi utrai baburom ya ka Ktien u Blei kenapa ki bangit ki niyo ya ka jingit ya ka Ktien u Blei ki bangit ki niyo ya ka jingkwa ban pule ya ka Bible balemba ka jimpule ba ka jimpuson ya ka Bible ngin kalalong kum Chris ngin kalalong kum ki kun jong u Blei ban kalalong ki kun jong u Blei ngidon kam ya ka bor Trai kam jong ka Ktien u Blei ha ka jingim jongi ladang shisngap ya ka sur jong ka sur jong ka perte kamla ban pelong yangi kum ki kun jong u Blei henre sur jong u Blei kala ban pen kala yangi ki kun jong u Blei bad niyosngo hakini ki jingpule kibriyo ke bala shashkor ya ka sur jong u Blei kibriyo ke la id ya ka Ktien u Blei haba kibriyo ke la stang ban id ya ka Ktien u Blei haba kibriyo ke la stang ban burom ya ka Ktien u Blei haba kibriyo ke la kongo ya ka Ktien u Blei kala wan hiare ka jingger ko halo jongki nilayos ngo na ka jimpuli na ka kitab Jona habau Jona ula keren ya ka Ktien u Blei kibriyo ki ba ha ka pop kila shashkor kila puzon bad kila perkat binia halor ka Ktien ka bau Jona ula keren bad kila rai ban kala ka bamud kila rai ban ino ya ka jingim jong ka pop kila rai ban kala ya ka lindi yaid jongki kila rai ban yaid ya ka lindi jong u Blei ka ba kila yosno na u Jona kane kalongka jing Trai kam jong ka Ktien u Blei kinong Nineve kim shimla yosno minno ya ka Ktien u Blei kane kade ka siningkong kila yosno ya ka Ktien u Blei na u Jona bad kilong gibryo bambat tip ya ka rukam Trai jong u Blei ha ka jingim jongki minno bad kade ka siningkong kila yosno syapang u Blei bad haba kila yosno syapang u Blei kila rai kumno ki gentil kila rai ban kelaka bamud ki gentil kila stang ban emtemai bad kita ki gentil kila snausi halor ki jingle pala jongi kila snausi halor ki pop kabama ki bad kila rai ngidon kamban le eye namar ngila yosno ya ka Ktien u Blei ban kala kabamod bad kila shong how de pay da ka bapong ya ka barni bad kila sha jingit bad kila tid ya ka shadem jongi halor ki pop kila le bad kila kala kabamod badu Blei ong namar ba kila kongo ya ka Ktien jonga namar ba kila pente ya ka jingim jongi bang namar ba kila sange balle ya ka pop ngan om penshitom yaki ngan om penjot yaki kane kalongka bor jonga Ktien u Blei lada uno ubriyo kano ka briyo bakaloy ban kala ka bamot bakaloy ban kumba hikai u Blei handa kadon ka jingger ko yaki compare lada ki barit ne ki bahe ka jingkongu ya ka Ktien u Blei bad ka jingim bad ka Ktien u Blei
kalong ke jingkurku ya ki beriu baro ha ke jingim jongki na kata ka daw ko himmen ko para minda kasni kabalang kareke ya kasni kerpang jongakti nuble kanambangi baro nginyo ya kane ke jingit kerpang ya kakti nuble lada kirli ya ki kristan katnongut ki kristan ki koloi ban puli ya ka bible katnongut ki samla ki ladat puli ya ka bible baro kawai let's say don't born ki beriu kiap haka jingim jongki kalem puli bible don't born ki beriu kiap haka jingim jongki kalem puli bible born ki beriu born ki beriu born ki kristan mila banong kimju pli ya ka bible ki pli born ki eke baro ki pli man kasni mobile phone ki paid born ki eke baro na ka mobile phone Henry Kimju ngap ne shashkore kaktinu play Kimju don jingid ban pule ya ka Bible lese don ki kristan kindup ya pi ki kinaru people not born ki por naga binta ka perte lese naga binta ki jingruai born ki kinna ki pullud ya ka por Henry naga binta kaktinu play kinna Kimju pullud ka por Nagabinda ka serial people load por Henry ban plia ka Bible buon gi kinna kimju load por Nagabinda ban record ha school people load por people buon gi code Henry light no ya ka Bible kane kade ka jimma kabamot buon gi buriu kiya kalem pule Bible buon gi buriu kiya kalem tip ya ka badon ha ka Bible Bun ki beriu kiap ladang akeli ya ki badon hangne ban pli ya ka Bible lesing ong kawe ka kitab bad kalinong pin sistang ban wad na do Genesis ha do kitab jimben pau ban wad ya kata namar pimtip hangno kadon kata ka kitab bun ki beriu Pilaban puson yalade hadu katno pitip syapang Bible hadu katno pipule Bible hadu katno minute ne katno second people lot ban pule ya ka Bible bun ki beri ki ong ngim lapor nangta ni kot yalade kristan ni ong ni long ki nombu jongu kris ki nombu jongu kris ki de ban tip ya ka Bible ki de ban tip ya ka tinu Blei Kidiban shashkor ya ka Bible Kidiban im ya ka Bible Ki kristan ki bam tip ya ka Bible Kilong basniutam Kilong ki bapalat Ya ki jendil Bam tip Bible Ladang im tip ya ka Bible Ladang im tip ya ka tinu Blei Ka jingim jangi kalajot Namar kadai ka tinu Blei Ka penkud yangi Kadai ka tinu Blei Kapin janay yangi, kade ka tinu balay kapin koid yangi, kade ka tinu balay kapinim yangi, kade ka tinu balay kayalam yangi, shalindi ka Bakhuid. Kalam ka tinu balay pimla banpoy shabening. Namar ka tinu balay kalong ka jingay kerpang kaba ublay ula ay hangi, bangin dup impura ya ka jingim jangi. Bangin dup im janay ha ka jingim jangi but kalam ka ktinu Blei ngim laban im janay ha ka jingim ladang im janay ha ka jingim jangi ngim laban poy shabane wat nam mudur wat ha ka jimpos niu jampiru kalam puli ya ka ktinu Blei pin poy shabane kata ka jimpos niu jampi kalong tang ka jimpos niu kabam seiso Ladadon mano posuni kumne pilaban sange ban posuniu namar kalam pule ya kaktinu Blei kalam puson ya kaktinu Blei kalam da im ya kaktinu Blei pinum poy shabane lada piong ngadon kawai pat kalindi kaba ublei ula ay na baning kalong kaktinu Blei ban im ya kaktinu Blei henrengila sautu ngingim ju kain kordor ya kaktinu Blei Ngimju kain kordor ya ka Bible.
kanungut ki kinna pishai shimya ka Bible man pule khaying haba pidon marwe light no ya ka por haba don jingya seng pinsa jingya seng ing pin word Bible tang haba don jingya seng ing pin late word Bible kataru pin play Bible pi bukum do nam knamba yakinong yalam neki remba balangkin pule mapipat pisu kamram jombi kalong shim yaka Bible nanda bu haka jaka bade ben pu tanggap to ni bu Bible let's say don ki inga sem jongi ki babu Bible haka jaka kerpang let's say haduan 100 duna ba ki ba shim yaka Bible ban pule ban puson duna ba ki kinna ki barai to ngan persang ban pendem baro ka Bible haposhis nem ne ars nem ne lais nem katnungut ki basyong hang ne pilaban no hoy nga shait pule Bible man kasni ko himen ko pera hake jingim jongi yaki kam kaba nimju le kalong nimju pule Bible kiwe pat ki kam baro gi le ni lay jing gawai ni lay dia kendoi ki paralog ni paid film ni pelod dia gopor khaka mobile phone henry ngimju pelod por badu jisu ngimju pelod por bad kaktinu Blei nagata kadaw haba kinong nineve kila yusno ya ka ktinu Blei kila on hoy kani kade ka jing mahamiani ladang im husyar kan sepoi kapor ngin sababe ba kila shimkia ban minda kasmi ha ka gospel ngi yosno ba kumjuru naka jin puli naka shiti ba ningon jongo korin gi yosno kapor kalong ka bakim minda kapor kalong ka bakim minda kapor bakim ni barong ngi im ha kapor bakim ha kane kapor bakim kai ka bangi de banle ngide ben shimkia ya ka boru trai ya ka jingi kai jongu jisu ha ka jingim jongi ngide ben shimkia ya ka sur jongu Blei ha ka jingim kane kade ka por bangi de ben shimkia ya ka sur jongu Blei ha ka jingim jongi henry katnongud ni shimkia ka sur niosno ha ka gospel haba la set ya yanis ha ka patok ujisu ulas tamben yalap Shua ka jingya lapu jisu yanis baptis ulong kasur jongo Blei henry minta kata kasur jongo Blei laset kabamut ka Bible laset ha kapatok yanis baptis ulong kasur jongo Blei ulong ka Ktien bala keren ha ke brio ya kabau Blei ula batai ula keren minda kila set no yawu kumpangi set ya ka Bible ha ka almara jongi ne ngi set ya ka Bible ha ka duan jongi ne ngi buri ya ka Bible ha kano ka jaka kalampli haba yanis baptis la sakut ha ka patok ujisu lawan ujisu ulong ka Ktien Blei ujisu ulong ka Ktien ujisu ulong ka Ktien bala long do long snam nadu kapor uyanis baptis ula sange baniyalap ujisu ula wan hi shime ka Ktien kala wan hakamar bad kaya ka sur ka ba ka Ktien kala ong ninggong to kala ka ba mod kaya kala poi kaya ban shashkore ka Ktien kala poi kaya ban kongo ya ka Ktien kala poi kaya ban im ya ka Ktien Blei kala poi ladang im ya ka Ktien Blei nginom yo jingker ko nanda hadin bau jisu la penbana ba kaya kala poi kane kahimau Blei kala jan bad ladang im shimkia ya ka sur jongo Blei ladang im kongo ya Blei kaya kaban sajia hangi nginum yo ya ka jinglong dekot ha kahima Blei kan wanshangi lemba ka Ktien Blei kahima Blei kan wanshangi ha ka bangi id ya ka Ktien Blei ladang ngim treben id ya ka Ktien Blei
kahima ublekan sa jingay nangi. Kahima ublekan sa jingay nangi. Minda bun gi Kristan kisah jingay na kahima uble nama kimju kampule ya ka Bible. Kimju puson na ka Bible. Kimju id ya ka Bible. Ne pi ong mapi kadnongut pila pisait pule Bible haying man kasgi. Kabamut kadba pidang jaitu ban pule ya ka Bible pidang jingay na kahima uble. Pi perkat pidang jan bat kahima uble. Pidang jingay na kabay kahima uble. Man kasgi namar man kasgi minda kasgi kalong kasgi temai. Hakaju kepor kalong ru kasgi kabapinkan mau yapi pila timmen sa shisngi. Man kasgi kabatimai kapinkan mau yapi pilastang ban temen man gasni kabatimai kapinkan mau yangi ladang isautu man gasni kapintemen yangi hadu katno ngilat temen ha kaba pule ya ka Bible man gasni kabatimai kapinkan mau yangi kasni bayap jombi kalajan Sngi bayap jombi kalajan. Man gasngi ka kot yapi ban pentimai ya ke jingede jombi badu jisu. Namar pilajan lajan bad ka lungjing deb. Plase pi kinna pi perkat. Ngidang kinna minta kasngi piladu sakawai pat kasngi na ka reta jombi. Minta kasngi piladu sakawai pat kasngi na karta jombi kata kamod man gasngi katani api syaka jingtep kabba pidang jan bat ka jingtep man gasngi piha ben perkat hadu katno pila kamai ya ka boru Blei hapo jombi hadu katno pila imna ga benda ka hima ublei hadu katno pila pendimai ya ka jingya de jombi badu Blei kerukam bangi pinya de badu Blei kalong ka Bible kalong ka Ktien Blei nagata dau jisu hadim baula yala to kala ka bamut ka hima Blei kalajan nang daula kot ya kato kadnongul ki apostol bakindup laban pidiang ya ka Ktien Blei bakindup laban to ya ka Ktien ka ba Ukraine kanambangi don ka Bible ngidon ka gospel bad ula jid yaki haba ula kot yaki kim shimla ong kumba ong mangi nimdon por habau jisu la ong yaki ale bud yanga kim shimla ong apshua ko jisu nim sa peit pat ko jisu nimdon por minda ko jisu nim sa peit hadin ko jisu hem kila ong ngin sa bud kila ino yaki kam jongi kila ino yaki lin jongi kila ino yaki jar jongi kila ino yaki ya upa jongi kila ino ya kaspa ke po jongi badki om jisu lada me kot yanga ngin board lada me kot yanga ngin board namar melakot yangi om daka sur briu henre melakot yangi daka sur Blei melakot yangi daka sur Blei omde daka sur briu lada u Blei u kot yangi ngideben kongu yawu lada Blei pasiau hapi pideben kongu iawu om kumba pasiau yaki beriu henre minda lajan lombun gi kinna ki kam shashkor yaka sur beriu om yaka sur Blei ni shashkor ya maro ki sur saudong jongi lait no yaka sur bakot u Blei na marba ngimju shashkor yaka sur ka bakot Blei ngile kunno ni le kat bamon ni yait kat kum ka sur jong ka perte buna pedang jompi kikina pilatip ya pi kikina ngai yoyi hakini gisngi badon jingya senghe buna pedang jompi pim shimkia ya ka mas Bakhuid ne ke jingduai don buna pedang jompi pila perkatang kumno pin penitenad ya ka bahabar
ngalang paid hakini ki sungi jonga jingya senghe ki kinna jongi hangne samla ru kaju kidang kam focus ya ka jain ganep don bon ki kinna kiyai da ki jain ka ba klam akor nga ong pi perkat kata ka jain ka ba pi pong ka ba itinan henre ki bru ki ba paid ya pi namar ki isi ya pi ki snula rain ban paid ya pi namar don ki kinna ki ba pong ya ki jain peni ya ka medjo ki kinna kinde kam dame wat num tarai lada pi pong kum kini ki kinna pin solang kam ba bru no nis no jakliya ya pi ban paid ya ka met ba pau namar bale kum ne ka jia ngimju kam shashkor ya ka tinu bale ngimju im kat kum ga jingkwa jongu jisu ni im kat kum ga jingkwa jongi buon ki kini ki paha gane ga juk kimju ki kaya ki kon ban im ya ka tinu bale pin ban ki kaya ki ban im kum ba im ya ka parte ha ka bale kum ne pidang pa ya ki kon jampi syaga jingchot buon ki kinna ki perkat pi perkat ya ka kamperte bale namar pim tip ya ka tinu bale lada pilong ki kinna ba id ya ka bible id ya ka gospel kan hikaya pi kumno bade benim ka akor ka burom ayu pide bandon ondon kam ki wekin batai happy ka ktinu blehi kan kren happy ka ktinu blehi kan kadau lindi happy ka ktinu blehi kan persad happy haba wan ke jingtenju haba wan ke jingpenju kata ka ktin ka bapule kan long ke jingya rap happy ka ktien ka ba pipule ya ka bible ka ba pipule ya ka gospel ka ba pipule ka gospel ka ba pupipuson kan wan ya rap ya pi haba pi don ka jing tinju ha ka jing em jampi haba shat tinju da ka perte ka ktien bele kan long ka jing da ya pi banon ko kun pinde ban le kunne pinde ban em kunne kane kalom persyaya ka monjo nobele kane ka jingle jambi kalong ka ba persyaya ka jingkwa jongu jisu but pensas tang ban kala ka ba mod minda ngimdon ka ktinu bele hapo jongi ban ong kokun wat num yait kumne wat num perkat kumne wat num le kumne pide ban im ya ka jingim baba namar pis no terkong pinban kae ka sur ka ba yarap ya pi ya ka sur ka ba pius no naka media YouTube bad kive ki social media ka pasiaw happy ban im kumba im ya ka parte kane kade ke jimma minda jongi kinna kinde bat kinna shinra lada pim kala ka ba mut ka ap ya pi ya ka jingjot ka ba shirke ka por ka ba kim ngimdon kambun por minda namar ka kubor ka wanna ke leng kalong ka por ka ba kim kala jande ya ka jingwan ba ar jongu kris ladapi kusulai ha kaban pinitin nad habar kalam pinitin nad hapo pin sa jot tiaw pin sa babe ladangan jindala perlut sakindiat por ban puson bad im ya ka tinu bele ngalong kam riu bele kam kuoi ko himen ko para ha kene ka sngiu trai jong ka tinu bele nginang shim ya ka jingrai ha ka donut ka men siam jambi ban stang ban pelut por ban pule ya ka bible lada omde baro ki basngap yanga kim kongu ngatip henre lada don ki kinna bariu bale basngutu ngade ban le eye halor kane ka tinu bale bad halor ka jim shim kia ya ka tinu bale pin salong kim babha namar kane kade ka por janga jingchid God is going on selecting people now. God is going on selecting people now. Jesus is going on selecting people now. Kane kade ka por janga jingjid na ong jingjid wadnum tarai roma pi pin poisha bane lada pin kongu ya ka jingkot uble pin sababe namar
kane kadai ka por jimpin kerpang na padeng shi hajar ngut tang arngut laingut en sejid nagabinda ublai minda namar kane kadai ka por bakim lada pikwa pide ban rai khato pide ban lom bala shajid dau jisu na padengi kristan ublai wat nantarai baro ki kristan sepoi shabeneng no na padengi kristan ki bashim kia ia ka ktien ublai na padengi kristan ki bashim kia ia ka surjo ublai unjid bia the chosen ones ia ke bala shajid pi haban rai shimet hato pide ban lom bala shajid ban shajid pide ban ia ka surjo ublai kapri pele ki kemajam bi duai bapil long ki bashajid lada pilong ki bashajid pide ban shimkia ya ka jingim kristan jisu bayid karko kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangindup kam id yame hakak tin jame hikai yangi nadu mindagasngi ban shimkia ya ka tinu balai kenamba ngindup ngotu kaya ka jimba kaya ka jingsnio kenamba ngindup long ki bashajid nagabinda ka buram jame enyaro ya utrai Jesus Christ Amen. Insim nomor laispa repuai. Kohimen ko para hakane ka sngi utrai jang ka ktien Blei tongin wanra ha ujisu ya bahar ki jingang nur jangi kam dameng in tuai nagabinda bahar ki kristan bakindup yo ya ka jinga ban pule man ka sngi ya ka ktien Blei bat ban im ya ka ktien Blei ha ka jingim jangki ai bar ro mangingin yo ka jimban sle halor ka balang halor bar ro jangi ki nong bur jongo na kabenta kabalang bakabalang kanlong ka syarak jong ka jing shisha bat ka jingkermen da ka bapen Mawkhlam sange ka Ktien Blei ha kiri baro ngi kerpat emi ko Trai Ni kerpat eme ko Trai
na ka benta ka jinglong bapli kedar jong ka Ktien u Blei bakum ujona ngin long ki bapli kedar ya ka jingkhot jong Blei ha kanu ka klip mat bom poi perkhat ban long ki bakloi ban priang ka Ktien jong u bat ban ya sam lem bat kitu ki ba don sau dong jangi ngi kirpa emi ku Trai Ngi karpat imi ko Trai. na ka benta ki nongelam ka perthei ba ki nongelam keleng ka perthei kin sha yalam da ka jingmut bane junom kumba am shem ha ka Ktien u Blei kat ba ki dang shem ya karai ki bakta ya ka jing em jong ki briu jong ki ngi kirpa emi ku Trai Ngi karpat imi ko Trai. na ka benta ki bakerdo ba ki tu ki badang ya kendo bat ki jing jinjar bat kabor bapentingan bat bapen kela jong ka Ktien u Blei kan ai bo bapentingan yaki ngi kirpa emi ku Trai Ngi karpat imi ko Trai. na ka benta ki samla ba ki samla sam hoi kin pediang ya ka jing angnot ya ka jing khot ban long ki sinran kumba ki sinran baning kong ki lale bat bakin shem ha ka Ktien u Blei ya ka jing mut jong ka jing em bat kalanti ya ha ka jing em jong ki ngi kirpa emi ku Trai Ngi karpat imi ko Trai. na ka benta ki longyeng longsam ba ki longyeng longsam kin pen shong nong rim ha ka Ktien u Blei knang ba kin yo jing shai bat ka jing biten lenti ha ki jing hikai jong ka pan seng ya ka longyeng ki Bakhuid ki badap jing e bat ki bayai ne ngi kirpa emi ku Trai Ngi karpat imi ko Trai. na ka benta ka rempai kristan jangi ba ka rempai kristan jangi kandon ya ka jaka bandur yap e ka Ktien u Blei ban bo jing mut bat ban em Sngi ya ka ha ka jing em ka baman ka Sngi da ka bakin tiu ya ka jing e dei ka bayajan e bat ukris ngi kirpa emi ku Trai Ngi karpat imi ko Trai. Ablei ko pa ngis ngu imi nagabinda ka sur janga baning kabamela karen hangi lemba ukun jame ba lemba ki nongya tulupa karku yangi bangin long ke ba shashkor bat pediang bat pule bat puson ya ka Ktien jame kabaman ka Sngi ha ka jingim jangi bangin dup jan bat me bangin dup long ki kun janga hima man ka kelip mat ipan ya kane da ukris utrai jangin Amen. Lai spa nriu pun riu. Nam jong mi
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia janga berjumpi. Kalong ka bapdiang pun hau Blei upa badan bor barom. Tu Trai pediang jiknya Ktien jongki. Nak bentar kejing roh ke buram bagai kertinju. Kejing mentoi ni pada kebalang Bakhuid jongu barok kowe. To pediang hun ko Trai ya ke jing terwa jangi. Ha kene ka Sngi Trai jong ka Ktien Blei. Bada ka ba me penkuit pengandang yaki. To ai ngi kerpat bakin long ki ba penim yangi. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Ringkat bat piru. To kendiu yala ki donut. Ngikin tiu ki shau Trai. Tongin aingu ya utrai Blei jangim. Kashong hok bat kedai. Dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badai. Kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamal la ka por bat ka jaka. Banaingu yame ko kinrad. Ko pa Bakhuid. Ko Blei badan bor bat bam jikut. Namar. Haba kapop kalapin sakama keleng yaki kun jame melamon ban lumlang biang yaki hamehi dagas nam jongo kun jame bat ka bor jongo men siem kanamba ya upait bala pelong kawe naga jingya terli jonga Trinity ella ban penpau kum ka balang jame kaba long ka met jongo Chris bat ka temple jongo men siem Bakhuid naga benda ka jingya ro ya ka jing start babun sertap jame bat kumta rengkat bat ki kinhon ruai jangi angel ngia ro yame ban ngi pen bana da ka jing kamen Bakhuid, Bakhuid, Trai, Bakhuid, Blei kipa. Neng bat bertekida da kaburom jombe. Why Hosanna Shantro, why Hosanna Klempo, why Hosanna you play to know. God brought you down but one. God bertei Trai, beneng bat bertei kita, dah kaburom jombe. Why Hosanna Shantro, why Hosanna Klempon, why Hosanna you Blei to know. kaparip ilake kamat jumbe duai ha kamen siem naga benda ka jimpen slay jong men siem Bakhuid kanamba pindup yo ya ka jingi shirhem ban pule pat puson ya ka Ktien Blei man ka Sngi ban pli ya ka Bible man ka Sngi duai naga benda ka ne ka jinga ba pinlong shisha ki kun bala shajit da Blei kumbangala ong kane kalanga por janga jingjit Blei duai ba pinlong ki ba ishir hem ya ka Ktien Blei da shisha melong Bakhuid ko Trai katmei jong ka jingkuid barom namar katangi karpadiame to pen kuit pen kentang ya kini ki jing terwa jangi da ka ba pha ya umen siem jamme kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jangu Trai jangi o Jesu Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jingsha shitom ulashim ya upu bada kabaingu yame ulakdia yavu badula ai halake senran uong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong kamet janga ya kabayanaiti naga benda jompi
Hakaju ke rukamenda lalayabam ulashim ya kakuri. Badda kabaingu biang yame. Ula ayaka halake senran uong. To shim bat di nakane pi barro. Namar kane kalong kakuri janga snam janga. Janga jutang batimai badbam jikut. Ya kabayan penmi nagabinda ajambi. Ba nagabinda ki babun. Nagabinda ka jimmap ya ki pop. Taleya kani. Ben ken mau iangam. Kosnam bakardor jango Chris to pen koi diangi. Pen koi dia ke men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia iangi. Yada iangi nau bamen. Kajing maya jong kajing eight. Katasin bagi bamyuni upu. Bani di nagani kakuri. Ni pemna kajing yap jong mi putra. Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Trai ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngira aing waidem namar melanyu yangi ke babet men yang hakama jamme berban shakriya me da ka bas ngeveret ngi karpadium bangi ke bayo binda hakamet bagas namu Chris ngillo ke bala penyat le ka da umen siyam Bakhuid. Tokan mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priang hasatala kaperthe. But to penjana ya ka haga jingid rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi. U wilbat marwain bishop jangi but baro kiling do but kirinium. Tokan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde kibala yoti ya da ka bakarmen ya ka jimmi pat. But ya baro kibala klat no haga jingi sune jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme. To isne yangi barangi karpadiame barengka bat kamaria te suti Bakhuid ka kami jongo Blei u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baro ki rikhoid ki bela pensnga bhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ke jingim bam jikut but bangini Robert pendon buram yame da u konjame u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hamayo Blei uppa badon bor haka jingalong kawe jungu men siyam Bakhuid barro ka burom bat ka jingero junom la junom. Amen. Ko himmen ko parato ngin duwai na kabinda babun ki jingtumo jangi ni duwai na kabinda paharo ki bapangi bashitam ni duwai na kabinda ki kristan barro bakin stang ban ra ya ka Bible bakin stang ban pule ya ka Bible bakin stang ban im ya ka Bible ha ka jingim ka chongi ni duairu nagabindai sister Agnes ibarake ya ka sngi borom minda ka sngi baka ministry chongi baro ka long ka ba seizo kopa jongim ba ha bening ka long ka Bakhuid ka Ktien jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kendo kumba ha bening to ay ang iminda ka jimham jongi ka bahala ka sngi Bata map yangi gerengkang jangi, kumbangiru ni map ye kebeles niu yangi, badwa dialam yangi shaga jimpen shoy, henrate Lait yangi na ka basiniu, top Lait yangi ngi karpat ko Trai na ke jing suniu barro, ha ka jing spoon jamme, Trai jing suk jing sign ha ke sngi jangi, kanambada ka jing arap ka jing isune jamme, ngi Lait barro bona ka pop, ban ngi yo jing edana ke jing jinjar barro. Kat bangi dangap kemelen dia ka jing karmen Bakhuid bat ka jing wan pa jong nom penim jangi u Jesus Christ.
Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bob ka buram, junam la junam. Ko trai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe tiki pop jangi, Henry ya ka jinge janga balang jame, bad ha ka jings bon jame, tai ha ka ya ka jingsuk, bad ka jinget le ka we kat kum gamon jame, mame uba im bad basensha, junom la junom. Amen. Kajing segutrai kandon barabo rengkat bat pim Ringkat bat dab da kajing ido Christ tongin yai ngu markeliang. Hakumi ukon lambro jongo Blei u Jesu Christ u nompenim jongi balongdo longsnam badu basong sabat ngi sukito ke bala kot shaga jing kawai jongo kon lambrot Angkat kamlang kusang hap lamandrong ko kay yeng janga. Isang tan nakakit kam save janga Sngi. kemet merkasnam jongo Christ kan riang shaga jing Arspa Lait. Arspa Lait.
galing kajutan batamay mi day ko trai jing penim kajonga đạp chuyên ai đạp chuyên mong ý sen mi wan bên im giật bên riu na chính shlei nghi an xuống Sispa repusan, sispa repusan dan positif. Komen simu Chris, tupen ku janga, komen Chris, tupen imyanga, kusnamu Chris, tupen tep janga, una promo Chris,tusai janga, kasana benyu Chris, tupen kulai janga, kujisu buha, teskor janga, kujimong tumi, maingandri. Masyarakat lano nami, lalu siun umat dayanga, timir keciap tempat janga, orang bangan sami, mereka berkirim kue cumi, itu dia roh yami, juno Blei juno, amin. Blei sispa iwe. Koi Jisu, dope dari Jisu ini, lagi jong kilendo, lagi dari situ hem ke Bakhuid, lagi pada jengkelah komod jong kinampok. Sejak dapat selai jengki kinbet jingit, kita aman kasih hekamet Mawkhlam Trai jombe. Bai bekirim yang jentur jengki kinbet jeklia, bagi sah Quran dengan Islam berdotam jombe. Dari koi yang kita nol jengki. Kinong bet percaya, mari kita ia kita kerja pening, jengke jenglong dong tok,
hai jami. Berkui jing trai jengki in sei sok berhai. Hai begitu ya kibai cengkri akan dia kepercayai. Lagi jing kimen jing dengan happening. Amin. Tongin nia duwai. To ai ngi karpat ko blei badon bor barro ba katba ngi pediang yaga jinga e da ka me ai hangi yaga jingim batimai ngin sno kraw barabor ha ga jingais bun jame da ukris utrai jingim. Amen. Utrai undon rengka batpim Ringkat bat Hiru. ngu yaga kli jombi karpat yaga jingkarku na utrai. Utrai un karku kardo yapi badun suma suker yapi. Amen. To ka kemat jengu kanting shine happy badun penny happy yaga jingisne jengu. Amen. To in peit eat yapi badunai happy yaga jingsu ka jengu. Amen. Padga jingkarku jengu Blei badun bor baro uppa badukun badu men suyam Bakhuid kan khiar happy badgan sa batpi junom. Amen. Ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jengu Trai daga jingim ka jompi. Ngisngu ya Blei. Sau spa khatsan. Number sau spa khatsan. Ktien Blei min quay ban ngin kenun ya Ktien Blei min snap haki donun Ktien Blei ba kren leng ba chong ka gospel ka kubo ba bha ba priang haki sau Ktien ka jing in ka bawan na Blei ya Ktien Blei ngin rai ban ngin kenun ya Ktien Blei ngin snap haki donun Ktien Blei ba kren leng ba chong ka gospel ka kubo babha ba prang haki saule. Obram hokpa brukun hamasim Bakhuid. Kumbak lalong hakabameningkong kumsumentap parabot junam la junam. Amen. And your royal Trai Jesus Christ. Junam la junam. Amen.